Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka Phlim Dhaka Escape bala penmi de ka chwas emle film production ka Phlim Khasi ka balawan ringdur na Bangladesh ban samino ashen ha ki cinema kala rai ban penlong de ka Jingiakop shot bat ruai de ka open to all de ki Jingrwai Khasi ya ka bala ai kerteng second Khasi dancing and singing competition jongsnem arjar arpulai ki Jingrwai ka bapila ban shat nirwai ki daybait ni ki Jingrwai Khasi ka bapila ban jet kat bapis ngobit kani kalong kum shibenta ban penlong ki hep ki barit mat ki samla ban e ki Jingrwai Khasi kum ta la dadon mano ki try jo ki Jingrwai Khasi ki bam sngo tenat ban pendon kam ni ki Jingrwai jongpi hagani ka competition kin sngo bha ban call ne message ha WhatsApp number pra khanda hinyo sa pra khanda hinyo ar iway not Henry ka Phlim Dhaka Escape ka kermen babaro ki try jong ki Jingrwai Khasi audio but music video bakin sha kaloi hagani ka competition haba pentip shiki ba upira do todong uting shop jong ka Phlim Dhaka Escape ulaong bakani ka Jingiakop kan dontang arsen ka Jingiakun kata ka scene ka beningkong bat ka final on lebet de ka online ha ka ba ya ki videos ba pishat ne phirwai ba phila dep ban ringdor da ka mobile pin sa pha ha WhatsApp number pra khandai hinyo sa pra khandai hinyo ar iway not bat ka por ban pha ki videos kan sedang nado ka artarik ubnai no pra ar pu ar hado ka ar photrik ubnai no pra ar pu ar Kembali pi berkhaj bapa ini video ngakwa betip shapi ba ka chwa simne film production ka ba penmi ya kani ka film Dhaka Escape ka ba Dhaka Escape ka ba ngi lawan ringdor mo shdo sha Bangladesh but ka ban sapani shan no hang ni hapo kisnama ho hapo sinema hall ani po shlong te ngi kwa betip shapi ba kana sagoi kani ka competition mo ka Jingiakop ruai ba ka Jingiakop shot ka ta ngi khat kani ka second Khasi dancing and singing competition arhajar ar pulai te ki Jingrwai ba phila barwai hni kilang ki Jingrwai Khasi but ki shar phap shat ha Jingrwai Khasi kan but ngi kermen ba phila bashim ngi Jingrwai bal adon ha badan po YouTube gi bal apa chubon Jingrwai Khasi ba kermen ba kini ki try Jingrwai kin plat kluj museum gitu Jingrwai bang ini open company competition kadi artat kshibenta jungi bang ko open kio kini ki Jingrwai but ki shat Khasi ro kan ma terang yang ban lep itu ki Jingrwai Khasi bet narong ko ai ban kio ki Jingrwai jungi hi nakani gari Jingrwai Khasi Jingrwai penat berkamta badi Jingrwai ni gari mekalia jungi ma telada dot gitu kinu kita rai ki ba kim sutenat bangin pendekam ni kani ka Jingrwai like music video na kinu ma ki composing juki ha gani ka competition jungi kila aban shu WhatsApp no haunu number pra khandai nyau sau pra khandai nyau ar iway not nong bian sai sin ma pra khandai nyau sau pra khandai nyau ar iway not ndinga kermen mo ba kini berkhaj ki producer ni kinok film Khasi kinok Jingrwai Khasi batet ba kin plak de klo museum mo kini Jingrwai nambangin pen kam hi kommer kenti artat ki Jingrwai jongpi berkhaj bat khamtam yangi kini ki bon kini ki khna ni ki brio bodan talent sha hani ki sungi pen shat tingki kwat pen kam ki Jingrwai Khasi nga kermen ba phenomenon objection balada pidan sobha sawat sa tu number ke bangir nginam pen kam shu ki Jingrwai le ki jikshat ne kumta tata jongka gibala compose ma pi ki try juga tu ka Jingrwai ke tangkan tasha te hakani ka Khasi singing and dancing competition arjar arpulai ki prize ngilang komni harum ka first prize dari ka laptop ka second prize punya ka refrigerator kena ka fridge ma kelab nong ka third prize kadi ka pisa ka bahan riu hajar ka prize ba fourth prize andi ka prize basau kadi ka song pisa basau hajar ka basan the fifth prize kadi ka song pisa balai hajar ka sixth prize andi ka bahan riu kali ba ka song pisa ba ar hajar ba nyo par kini ka song pisa ba shajar sanspa ka ba pra kini ka song pisa ba shajar ka ba khandai ka song pisa ba shajar ba shporo kini ka song pisa ba shajar te kino bishar hani ka por ki di ba ram sushang I kong batay thamai nongrum I kong san million mauri baru ba Michael Simio kino bishar ma agani competition kan dan tang arro kata ka first round but ka final round enle be ta ka online haga ba iga video phila ban ba pishat ne ba phirwai phila ban pa shni WhatsApp number uni hi video bangan batai ping api pra khandai nyau sao pra khandai nyau ar iway not but ka por ban pa ikini video
akan serang naduk ke ar tarik u Disember ar ar hadu arpo tarik u Disember ar kata kalau ar tarik unok pra ar hadu arpo tarik unok pra ar ar kadi ka Jingiakop lasha ru ba pinshat nerwai marway ne group tangba ka price kan debit marway kamun ba philap mashat solo lan ni philap mashat ha group ru kan ba piman ni philap marwai ru solo lan philap group tangba ka price kalau tangka way ke mah hadi lang dadi ka group penjob mo group dadi ba philap marway ru penjob marway kamta kan class 2 itharai kata te yini video ba phi pha ma phi ngin sa upload no ha ka YouTube channel ba katingka riulum YouTube channel ma te ikitu ki pasha lasha jet but shot ka final round kapsi ka bayrong rupi sanspa hadukan ju ingkong pi SEM store mokhar kapoton persha ka SBI ATM mokhar bar kapana mar persha ka Khasi national darbar hor mokhar bapnio ikita ki voting coupon ke ma nagbata ban besuk yakinang bishar habal apelong ya ka Jingiakop shot barwai ki ba poi shak final round le da ka vote kata 100% in ken point na ka voting coupon but 100% na ki nong bishar lasha bandi ya ki voting coupon tang shibuk ya kito ki bala poi ha ka final but kat ki bala adi bon ki coupon ndang ken ya ki point mantip khambania phila ban message ha WhatsApp prak ndai ngeu sau prak ndai ngeu ar iwei not te kublei kum to bangla apuli ngamatan nakini ki nakini mobile jang ala apuli matan mo kum itu ki rules baladan hani ka singing but dancing competition arajar apa arap apply kadi ka shimentaru kumbangin ya kemen bangin release no shen ya kan film Dhaka escape ma te kum tanga kerpat bar khoi ki samla ne kino no makam samla ki rangba ne bar khoi ki badan ka sab banwai le machat sapa ki video jok pi shak itu ke number WhatsApp number bala onga mene ban ka kemen ba kata len jok pi kan nang pernah shishu beri badan sab shisha saya pak video number menta ka stage kadi kala amni ki sam jok pi nani kala amni kali kala abde hangno no ro tamba kadi ka stage badan ini mobile pilak man pa hilang ba kani kan telah pidan kata ka talent nani pidan kata ka bak ko ban peni se perthai ma to so ba phak nai pela kata ka talent nai ka jing tebet jupi ma kubli shimon kata kata ngakermen men sa shami pi hak pod release show ya ta ka Dhaka skip kubli shimon